Kajipetip Sarkar Jala lingba Konrad Kiesangma Menteri Rangba Kajala bala pentrai kam ya ke MRSSE Arajar Khandrio kum ke atiar yada mender nakaliang uba Roy Kupar Sendram u Presiden Kehenyo Trap Youth Council HYC ula ong bakadai tangkum gajingalam bakla ya kipat ba. Habakran Shakilat Patai Kubor hakan nok pai sengi jong ka Khandrio tarik kola lengkot Arajar Khandrio uba Roy Kupar Sendram ula ong baka MRSSE Arajar Khandrio kamdon ya ki kendon bantek lakam ya ke jingwan rung kertep ki mender syakani ke jela Henry ke ILP ke don ya ki kendon bantek lakam bat kumta ke jingle ke sorkar kolong tang ban yalam bakla ya ki pat ba. Rek ka ba ka MRSSE aja Khandrio ka le ka debit tik tang nang bentaban register ya kita ginong songwai bantep ya kinong songwai ki bami lakalong ki bami na kawai ka sinong sa kawai pat lakalong ki bami na kawai ka district sa kawai pat wat ki badai kinong sinong jong ka jela hiru kumju hot ka kumju baide ki beri ki badai na kawai ka jela ndrei ka kai ka ba ka MRSSE aja Khandrio ka le ka debit tik tang bansim long kumbalum ya kata ka census na ne ka jingtem kat nungut ki don kinong songwai ki ba syong ha kita ki sinong ki ba fair ki ba don hang ni apo sor shulong namar kumba kolong mentahi ka sorkar kadang penteri kam tang kumba kat tu kat ni tli ki sinong hang ni apo sor shulong bat ka MRSSE aja Khandrio ko bangila keren ka ba syai kam don jing fair ba ka tenancy act la ne ka an ka ba yadai bat ka jing songwai jong ki brio ndrei ban ye kren hi na ka menta bante la kam ye ka jing rong jing mi jong ki brio ka ik bangi kum ka seng dawan ru ubas dang galong ba kini bendon ki kendon ki ban perking ki ban te lakam ki ban tip ya ka jingrung jingmi jong ki brio ngila yo i ki jingja ki ba fair ban jin dala kal adon pa ka system la na kata ka ki an ki batip menu brio rung jang ni ka jala ka jongi bat kat nusngi usa bat hadin kata la ulami ni em na ni ka jala ka jongi kinom ja ki jingja ki basusi ki bla juja ki ni ki por ki bla le ndre kumba kalong hi menta mdon ka bakum kata ka an ke MRSSE aja Khandrio kamla bante la kam ke jingrung jingmi jong kibria tengi ngis ngo ba kani ka jing penbor la ne ka jing ong shu ong jong sorkar ba ke MRSSE aja Khandrio shu MRSSE aja Khandrio kam de ke de tang ka jing yalam bakla yo pat ba ndre baro hingitep upat ba ru tep ba MRSSE kam don jing de bat KLP kabangi dawa kay kabangi don kam ka debit KLP komut ka debendon ka permit yo ubri uberung kat nusngi unsa ang ni jela ka jongi unsa ha untre ayu bat hadin bakut kata ka tre ka kta la ni ka jingwan ka jongu de man mi no na ka jela ka jongi ka jingkwa hi ka long bo ubri u banamba jong ka jela de ban long nong shok snong bo pura jong ka jela bat jong ka di rilum khasi ba jantia ka jongi kata ka di ka jingkwa ka jongi de ka jingkeli ka long bala ka MRSSE aja Khandrio kala mo ban penteri kami ki bakum kita kendon kejuba ko basay kalong bakamla te bakamla ban penteri kami ka bakum ka kitay kendon jingmut ayu ban penteri kami kata ka MRSSE aja Khandrio tadi fi kren ni ka tenancy act kala adon lupa ni ka jela jongi la ju penteri kam lupa na du menjua but deputy chief minister jong ka jela bodon mentaru ong la fi page statement jong ba prestun hagini kisi ki beladam hakapor bo ong ba ka jimbakla ka de jong Dr. Mukul Sangma bu wan ra ka MRSSE aja Khandrio wong baka kani ka ak lem de hiru ban khot MRSSE de ban khot ya ka kum ka tenancy act kani ka pen iba weni ki minister u deputy chief minister jong ka jelahi ukren na ka basya baka MRSSE kami fair baka ka tenancy act lane ka an ka ba ya de bat ka jing songwa ti ka jing kumnungin la ban ong ba kala ban te la kam ya ka jing rung jing mi jong ki brio ngihim ngi kren na ka basya mangim pediang baka MRSSE aja Khandrio kan la ban le ka ta ban ngi kwa ban don ga an KLP kabala bante la kam la ne ban perking ya ka jingrum jingmi jong ki brio ki banak we pat ka jela sya ka ni ka jela jong tip ni sutku ba ka ni ka jing yu ka sarkar ka jing le jong ka sarkar ko long ban suthit pot lan da ban susna beng ki an le ban sna ki committee e ke ba i ka sang ba ka ni video ka ni bi ni yo iru ya ka jing kren jong chief minister bala kren menin buong bangim dei ban persya klem datip don ayu kata ka ILP like provision ka baki gitmu ban tap ha ka Immigration and Foreigners Act kat kum ka jing sothu ka jongi hi ILP like provision lane ki an ki bal ban ya srim ko ma ILP kamut ILP kay ka bangi ki dawa ka de bande ka inline permit lane ka system ka ban regulate lane ka ban perking ya karung kami jong ki bri bat ka baar ka bangi ngi sothu ka long ba ka Immigration and Foreigners Act ka kren ya ki Norway ki Bombay ki nong India
Nrengi bangi dawa ya KLP ngi dawa ban perking buat yo nong India ru ban rung syang ni gejala ka jongi. Kumbalong hakiwe pat gejala. Ka Nagaland, ka Manipur, ka Mizoram, ka Arunachal Pradesh. Kidon ya KLP ko bagi trikam itu state kam keren tang yo khar Bangladesh, kam keren tang yo ubriu bade ni kiwe pat gejala, ane kiwe pat kiri, ukren yo nong India hi ubarung syak itu gejala. Bahaba urung itu gejala udah ban panjing bet, udah ban yo ya permit, udah ban tip ha eu syongsa, kat nusngi unsa ban delakut kata kapur udah ban mino. Kenang makata kala ban yada kam tambe ya kajai beriu pat ka jongi. Ba utu ubriu bawan nakawi gejala unomlong utarai snong hak gejala ka jongi. Dan rela ada via keren pat ya KLP like provision ke bakani sarkar ke ong su ong ban perung hak Immigration and Foreigners Act ikwa ban butang wi kecing kali. Ke Immigration and Foreigners Act katrikam yano. La katrikam yo nong India, ne katrikam yo ubriu benabar ke India. Telada utrikam tang yo ubriu benabar ke India kata kajing dawa ka jongi ka baong bangi dei ban perking jingrung jingmi buat jong nong India ru. Ubadei upara nong India hi unrung syang ni kecela ka jongi. Hatu kata kajing dawa ka jongi ki pediang ni ya. Nakajingkran ukonrat bakim day ban persya klam da tip halor kajing terwa ban psu ye ki kendon ba yasriem ya ka ILP ha ka Immigration and Foreigners Act arajar pesan uba roy ku person ram ula ong bakum no ka sarkar kan khot yakran namar ban narus nam araja apulai baka MHA kalapan pa ya ka MRSSA Amendment Bill araja arpo hadu menta ka klam dan setia kajing khot yakran Kat kum kajing kren jong CM ong ba ngimdei ban persya klam da tip kin khot ban yakren lanu kata kajing khot ban yakren nilai ina du kapuar baka MHA kapan thaya ka MRSSA Amendment Bill arja arpo u Chief Minister jongi Deputy Chief Minister jongi ong ba hadin baka MHA kala pan thai ngin khot ban yakren ya ki stakeholders kombot bayangi bat hikiwe pat ki basha ki ba mi syakmat bandawa ya ki an kum KLP ne nadu tu snam arja arpulai hadu menta shimla khot batang sisien ro ban yakren ya kani kajing pan thai no jong ka MHA ya kani ga bill sa sarkar Meghalaya ban ong khilet pule biang lene penbet biang ya ka walang i ka statement jong Chief Minister na kapor sa kapor ong bangin sa don kata ka discussion lene kajing yakren kajing emerging mood bat kiseng bahalang bat kiseng kiba fair ngim shimla i ya kata bat hadu ban napoy upud ba Deputy Chief Minister ong bakani ka an kan yap la kayap hi balay siya kata kajing khot ka jong pi ngim shimla i temantaru kisnang biang banwan ra da kajo kisong thu ba kay MRSSA Amendment Bill kem la le issue KLP ka ba kaying dor bar thawan baru nru pungut ki MLA nadu usnam aja khat khandai kila da ban pas da ka we gastor kablong gastor jong pai ba nong snong jong jala ka jongi kimla ban pentrikam kimla ban pung kongu ya sarkar India bahkan ayengi KLP mentagi wanra saban penbi ban persyang biang sa sisien ban penslam ya kaninga kam da ka boong mangin wanra ya kata KLP like mechanism bat ngin khot ban yakren ban emerging mun ngi so bakani ka ditang kajing kabut ka jongki ban penslam ya kaninga kam ngitip ka election le se kala jan menta aja arpun riu aja arpupra kala don ka election dalapoi ka election ki saong bangimla ban de issue ngin ap hadin ka election kini ditang ki jing penbet yo pat ba ki jing penthame ki jing pensuki ya kam kat ba ka khndo ka syap ka jongi kalanang sentut syakibot syaki company ki ba fair kalanang ka jaka ka jongi kilanang jelai di kibri ki benabar lanu kani sarkar kan wan ra kita kijing yada ki bala ban yada ya kani kijing long bakerpang ka jongi ya ka khndo ka syap ka jongi ya ka reti ka dostur ka jongi ya ka hop ka jongi ban sensyar lade ngim yo i kita shinrek ai ka bangi yo i hakini ki andriu ban nyotli kisnam ka detang ka jing panpor ka detang ka jing pensuki ba ka jing penbet yo pai ba bat kum ka seng ngisngo bangimla ban pediang ni kum kini gijing kren jong Chief Minister ban ngidawa ba habang kren ya KLP ka de ban debit KLP mdei ban wanra de kita ki ILP like mechanism khamtam ban ong hi ban thep hapo ka Immigration and Foreigners Act ngim sngola ban pediang namar balada long kum ta kamut ong be ban khanglat tang ya kibri ki banabari kamut tang Bangladesh bat kiwe ngipat ngi kren de tang kibri banabari ngi kren ru yo brio bawan na kawe gejala syakani gejala ka habakut ikas ngi ngimla banlen ba ka politics lani ka sanhima sima ka karai ba yakinug ni policy ba kanug no sarkar ka wanra le si kajing bom kwa ka jongki ban wanra ki an ki ban perking kala bande kajing mentoy politics ka jongki da kajing wan jongki bri ka banabar ki wan man syong ban sa angni ki wan ban long ki nong syong snong ki bapura jong Meghalaya le si ki yo anong makina ka politics
da kajing penbun beriu ya kibri gimana pa ti kanir kalak bande kawe ni kida ngimla banlen ba kaseng na kapor sa kapor lani keren ya kalum sorbi ngitip tikna ba kiti kibri kimdi ginong chong shnong jong gajala ka jongi ngitip tikna ba ngitip bana peneng jong kile si kimde wat kinong India ka sarkar kale ayu ya kubuk minta jen ladangi don ya ki an ki bala ban perking ya kajing rung jingmi jong kibri ngila tip am kiti kibri di basong hang tu di kispa teligi long yeng kinom de kimde kinong India balala ban sim kam ya ki kat kumki provision lani ki kendon jong ki an di ba fair Rea kata kimle namar ba ngimdon ya ki an berkabar le si kalak mande kada ba ki kwa ban yo nong politics da kajing penbun breu da ki breu ki penabar le si kilak ban yo nong ban jok bun teligi sit le si ban sensar biang nging ringi jala ka jongi ndai kum kaseng hi ka bapet nam ta ka ba ka mya jong jai ndri minom ailat ya ki bokum kini ngipet khmi na kapor sa kapor bat kaseng hi kan sami chakmat ban penpau habashai kum kini ki policy ka ba kani sarkar kale Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani karukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya